try jom ki samla jom ni ke district Karbi Anglong ka Bahan Rio ya ka melakar ku na du basdam bat hadu mata ko try bat hadu shibet ka janmen ni tuai ko try bau mensim jom meu nang yo banyai lai lu rengkat bat ki para samla jom ka ni ka Thai district Karbi Anglong banak ni ka jingeseng ka youth department ki jingeseng samla baro bat ki khot jom ki para samla baro ki para ki barang shnong boper men sayaki bakinong ka jingkar khu ka jingmentoy ya ka balang ya ka emlang ka salang ya ka yikasan hangno bakidon ko try ka jing shai pat ka gospel ka jome ka ten shan lang ba ka jingin ka jomki kindalong ko try kinda beki khon samla ki bradap ka jingkar khu ko try ha ka jim jumki baro ninyo I ko try ya ka laway ba pernai ka jingin ka jumki ka don ki santi ki ba bam jikot ki jome bara try ba bhangi twai ro kumjo ya ka mission field kabadan ko try at district Karbi Anglong ko try yakini ki circle ki badan hapo jo kani ka district but ki pastor in charge ki evangelist in charge baro ko try ba men ai ki kaching start but men pensle ki do men sim ko jome ba try kan rabi haba ki don hanni ba ki petelo ni ka kam jome lingba ka ching im jong ki ko try ai ki men sim ki ba kodor ki nang yaban kring sya gadik na ka jome ki yaban mahat ya ka burom ka jome ko try ba kata ka ching shai janmit ka balawan batin shan ko try hakani ka balang hangi ko try agar ke district Karbi Anglong ko try ngangit scam bagata ka juk ka jing shai janmit kapat tin shan ling bakini ki shakri ke jong me ko try ya kapan job ban kring ki man sem ki bokodo sya ka duan ke jong me ko pabe bara try ngada duai manang ya ban ker khu ki para bangai baro na du kilong pa kilong kumi ki samla kiap ki pare bakinang he kinang sana ke jinglong ruble kinang suthi da ka tin ke jong me baka jing im jong ki ko try hakamet haka mensim ko try kinang manpha bat kinyai man seiso haka jinglong jim jongki try ba bhangi da tuai bagi da pendatang ya kani ka balang ha district Karbi Anglong baro nadu ki shakri jome ki para bangi baro haki ki jome betin mame yalam nati ki hikai ki ko try bakinang long ki ba climb bor haka jing shakri ka jongki haka jinget ka jongki ba man kasni but haka ba why no tuai ba ka jingai ai ka jong Jesus Christ kasi ngi ka jong blake pa na bam jikot lam ka jinga slok ka bahun ka dapat ba pinsat bor mun si bakoy kinilay hui blake kinong la berkat bat kani ka balang hangi district Karbi Anglong ka mission field ka badan hangi ki missionary ki badan hangi ki para bangai ki badan hangi kinilay hui blake kinong la berkat bat kani ka youth department jo kani ka district Karbi Anglong kinilay hui blake kinong la berkat ki rengai ki rukoi ki mama de dami ka keteng jome setla ka pathai lam ru ya kani ka jing shakri ha kani ka janmit ka ban salong ko drai ni dat wai ba kini kilay hui blake kinong berkat bakan nong ka jigar ku nak benta ka burong ka jong try play amen